khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ïa kane ka kam. Kumta ngi kyntu ïa ka department jong ka Home Police Department ban leh ei halor kane. Bad kumjuh ruh ba kin thung noh da ka kynhun tohkit ha ka jingïadei bad kane ka jingshah kynnoh jong ka Police Department ba ki don kti ha kane ka jingkhaïi ïa u drugs. Ngi na ka liang ka JNC ngi wan hangne ban ai mynsiem ïa ki nongïalam jong ka HYC. Bad kumjuh ruh ban ai ka jingkyrshan kaba pura ïa kine ki hynñiew tylli ki mat kiba ka HYC ka la buh ha khmat ka sorkar. Ka message kaba clear ngi phah sha ka sorkar ka long ba burom ïa ka jingai bor jong u paidbah ïa phi ha kane ka san snem ban synshar ïa u paidbah. Namar lada phim nang ban burom ïa u paidbah, kan sa poi ka por ba u paidbah un sa pyni ïa la ka jong ka hok, ïa la ka jong ka jingstad, bad ha kata ka por phin sa babe kylla. Te shuwa ba ngan shong ngan ong, tur shaphrang shipai ka ri, dia shaphrang khon ka ri, im slem ka jaitbynriew Hynñiewtrep. Tang na kine ki kyntien kiba khyndiat.